fool, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want go? Nakabadon kum kine ki Arngut kinong Shet kylla, kinong deri, kinong di ka jait bynriew khasi ka jongi. Wan sayo biang u conrd sngma, pantam smai kum u, Chief Minister jong ka kylla Meghalaya. Dakabayde perlok bat ka BJP. Rengkat bat Arngut ki MLA jong ki hspdp, kile sop bat penisok bat ka NPP, klaim dapat tip sa presiden jong ki. Kisi kylla yala ka jong ka parti. Presiden jong ke hspdp ulatho ya ka shithi cha conrd sngma barben jingkersan ke hspdp naka kunhun bayalam ka NPP bat ka BJP dogin ye pei lai shai conrd sngma unjupa kuno ya ka shithi den baldep tho no presiden jong ke hspdp